Samla ba ïeit, ka dei ka jingkmen kaba khraw ban ïa don ryngkat lang bad phi ha kane ka sngi jong ka jingsdang ban plie ïa kane ka Youth Convention jong ka Zone 4, kynthup lang ïa ki hynriew tylli ki parish. Kiba ma phi ki samla ki la wan ban ïashim bynta, ban ïadon bynta kum ki samla, ban duwai ha U Blei na ka bynta ki jingthmu kiba pher bapher ïa kiba ngi don ban duwai kum ka kynhun ha kane ka parish Wahlang. Uwei u rangbah briew ha ka miet bad dum synñia u la ïaid marwei ryngkat ka jingtieng. Katba dang ïaid, la wan shi kynhun ki samla kiba da khmut da khmat bad ki la ker sawdong ïa une u briew. Uwei na kita ki khynnah samla u la kylli ïa uta u rangbah, "Phi dei uei bad shano phin leit?" U rangbah u ong, "Nga kyrteng Robert Schuller, nga dei na California bad nga shu ïaid nangne." "Phi leh aïu hangne?" la kylli uwei pat uta u samla ïa u rangbah. U rangbah u la jubab, "Nga dei u rangbah niam uba ïalap ïa ka gospel u Jisu Khrist." U la kylli ïa ki, ïa kita ki samla, "Phi ngeit ha U Blei?" Kita ki samla ki rkhie pynban ïa uta u rangbah. Uwei na ki u la jubab, "Em, ngi dang rit palat ban ngeit ha U Blei. Ka niam ka long tang ïa kito kiba la tymmen shuwa ba kin ïap. Ngi ki samla ngim don por ïa U Blei. Ka dang dei ka por ban leh kmen leh sngewbha." Ka jingsneng na kane ka khana ka long, baroh bad barabor ngeit ha U Blei. Ngim donkam ban ngeit ïa U Blei tang ynda ngi la jan noh ka rta ne la jan ïap, hynrei barabor naduh dang rit. Bun na pdeng jong ngi ngi la ïoh baptisma da ka jingngeit lyngba i pa bad i mei. Ïa kaba ma ki ki la pun, ki la kha, ki la rah ïa ngi ha ïing mane. Don lehse kito kiba la don jingngeit ynda ki la kham khynnah ne hapdeng jinglong samla. Long la ka long, ka jingthmu hi jong ngi ban don ha ka balang ka long ban ïoh ïa ka jingpynim na ki kti kiba don bor ka jong u Nongthaw jong ngi lyngba u Jisu Khrist. Ngi baroh ngi siang, ngi pynlut ïa ki por ha ka jingim ban wad ïa ki jingkwah kiba bun ki jong ngi. Ngi sngew sarong ba ngi la poi shibun ki jaka jngohkai pyrthei. Ngi wad ïa ka burom, ïa ka bor, ka kyrdan, ka pisa, ka jingïada, ïa ki jingbrai kiba pher bapher. Hooid, ka met ka dap da kita baroh. Hynrei ka mynsiem ka thylli khlem ka jinglong Blei hapoh jong ngi. Namar ba ngim shym la wad ruh ïa u ha la ka jingim. Ngi long kum u khiew uba itynnad, uba rang dor, uba shap, uba shu dap tang da ki jingsawa, hynrei bym don um satia hapoh jong u. Samla ba ïeit baroh, ngi ïaroh ïa phi na ka bynta kane ka jingwan jong phi ha kane ka sngi. Nga ngeit ba phim shym la wan ban mane ïa U Blei tang mynta ka sngi. Ïa phi la jied kum ki delegates namar ba phi la trei shitom lehse ha ki balang dong, ha ki sub district bad ha ki parish kaba ma phi phi wan. Namar ba phi ngeit bad kumta ngi wan ruh ban pynkhraw ïa ki jingngeit ka jong ngi ha une U Blei uba im, U Blei uba la ïap. U Blei u la ai ngi ïa ki sap ki phong ha ki dur kiba pher bapher. Bad ka shong kumno ba ngi pyndonkam ïa kita ki sap kaba ngi don. Samla ba ïeit, ka jingim khlem U Blei kam long kaba pura. Ngi long ki jingthaw kiba kyrpang ki jong U Blei, bad kane kan ym pyndep pura lada ngi baroh ngim don bynta ha ka jinglong kawei lem bad U Blei uba la thaw ïa ngi. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka kren, U Blei u la thaw ïa ka pyrthei bad ïa kiei kiei kiba don ha ka. U long u Kynrad jong ka bneng bad ka khyndew, bad um shong ha ka ïing blei ba thaw ki briew. Ha u ngi im, ngi khih bad ngi long. Kumta u mynlung namar Ngi long ki khun jong u, katno ka spah ka phew ngin donkam, katno ka burom ngin donkam, katno ka jingtip ka jingnang. Ki jingkylli kiba pher bapher ngi lah ban kylli ïa lade. Bad ngi donkam ban khuslai pat ïa lade, kumno ngin shem ïa ka lynti jong U Blei. Kaba nyngkong, wad ïa u da ka jingïaineh ha ka jingduwai, ka jingshem ba marwei bad ka jingpule ïa ka Baibl, ki kot niam kiban ïarap ban shem ïa U Blei ha ka jingim. Don bun ki briew ki bym treh ban ngeit ïa ka jingdon ka jong U Blei. Ma ngi pat kum ki samla kiba la ïoh jinghikai, kiba la pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba la pdiang ïa ka Eukharist bakhuid, ïa ki sakramen bapher bapher, ngi shem jong U Blei ha ki bynta bapher bapher. Ïa u briew bym ngeit, wat la phi sei shibun ki thup na ki kot, na ki library, ne ka jingkren ka jong phi na ka bynta uto bym treh ban ngeit ka long kaba eh. Hynrei ka nuksa babha ka jong ngi pat kan pynkylla dur ïa ka jingim jong u lane jong ka. Kaba ar, wat pynleit jingmut ha ka jingeh, ka jingtynjuh. Pynleit jingmut barabor ha U Blei, bad U Blei u long nongïarap jong ngi. Ki briew kin pynmong ïa phi, U Blei un pynkoit ïa phi. Ki briew kin pynpoh bad pynkhlem rang ïa phi, U Blei un pynkhraw pyndon burom ïa phi. Ki briew kin bishar ïa phi, U Blei un pynman hok ïa phi. Don jingngeit kaba skhem ha U Blei. Te namar kata ka daw, ha ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei, teng teng ngi lah ban shah bishar ha kiwei pat, ne ngi bishar ruh ïa lade. Ngi don bok ba ngi don pat ïa U Blei uba kloi ban kner ïa ki kti ka jong u, uba kloi ban shahshkor ïa ka jingduwai ka jong ngi, bad uba kloi ban peit ïa ki khmat jong ka jingïeit, bad uba kloi ban kren ban kyrkhu ïa ngi da ka jingim babha ka jong u. Kaba lai, im ka jingim kaba don jingmut. Ka jingim jong ngi ka long kaba lyngkot bha. Ngi im tang shisien, tangba tang shisien ka la biang lada ngi im bad lada ngi leh bha. Ka jingim jong ngi ka dei ban don ka thong bad ki jingmut kiba bha. Ka jingim jong ngi ka long kum kompas. Haba ngi don, haba ngi buh, haba ngi don ïa ka thong, kiei kiei baroh kin sa ïaid ryngkat lang. Ai ba ki khmat jong ngi kin khmied sha ki khlur, katba ki kjat jong ngi ki dei ban don ha ki sla khyndew. Ngim lah ban shu duwai sah lynter 24 kynta. Hynrei ngin hap ban long practical ruh ha ka jingim. Ngin hap ban trei ban ktah. Don bun ki briew lehse kiba pynleit jingmut tang ha ki jingduwai. Hynrei ha ka jingim jong ki briew ki long kiba khim, ki long kiba khatnap. Ki bishar kham bun bad kiei ki soh kiba mih na ki jingduwai ki jong ki. Haba ngi khmih sha bneng, kaei ngi ïohi ha ka por mynsiem? Don kiba ïohi ïa u lyoh, don kiba ïohi ïa ka jingshai, don kiba ïohi ïa ka jingthaba jong ka leilieh. Bad mynne pat haba phi peit, phi khmih sha bneng, kaei ngi ïohi? Don kiba ïohi ïa ka jingdum, don kiba ïohi ïa ki khlur ha sha bneng. Ka jinglong positive, ka jinglong optimistic ha ka jingim ka jong ngi. Ngi peit jngai ïa kiei kiei baroh. Ka jinglong samla jong ngi ka dei kane. Ngim im tang mynta, ngi pynkhreh ruh na ka bynta ba lashai. Kum ki samla, ngi im bha mynta. Wat pyrkhat ban leh bha lashai, lada mynta hi ngim treh ban im bha. Ngin hap ban sdang, ngin hap ban hikai, ngin hap ban shitrhem, bad ban long kita ki atiar kiba wanrah ka jingkylla ha lade, bad ban rah ruh ka jingkylla ha kiwei pat. Kaba saw, long kiba skhem jingngeit, kiba khlaiñ ka jinglong, kiba shai ka jingmut ka jingpyrkhat, bad kiba peit bhalang barabor ka jingbha. Kiba skhem ka jingngeit. Phi kwah ban thung sumbai ba kumno ha ka jingim? Lada phi thung ïa u sumbai, hato phin shu bret u shalor, hato phin tih ka thliew, phi thung, phi ai khyndew, bad phi ai um, phi speh ïa u. jong ngi ruh ka long kumta, para samla ba ïeit. Ngin hap ban thung ïa u symbai ka jingim jong ngi, bad u symbai ba kumno ngi kwah ban kheit. Haba ngi thung ïa u dieng soh watermelon, khlem pep u pyni ïa u soh uba ki khot watermelon. Haba phi thung ïa u dieng, lehse u dieng soh apple, un pyni ïa u soh apple. Kam mut ba phin thung ïa u dieng soh apple pyni bad u soh grape. Haba phi thung ïa u symbai jong ka jingbha, pyni ruh ki soh kiba bha. Haba phi thung ïa u symbai jong ka jingngeit kaba skhem, ym don u samla lane ka samla kiban phet klang shane shatai, ban ïeh ïa ka balang, ban ïeh ïa ka niam, bad ban leit bad ban wad ïa ka dur kaba itynnad, kaba long khie kum u khiew ba itynnad, bym don um hapoh. Ngi lah ban don ka jingitynnad kum ki khun samla ha ka jinglong briew ka jong ngi. Ngi lah ban bha ka dur, lah ban riam itynnad. Hynrei hapoh jong ngi pat ym don ei, ka long khie kum u khiew ba ong biang. Itynnad ka dur bad ka jong. Hynrei hapoh pat kum kita pat mih tang ki jingsawa. Ngi lah ban rwai, ngi lah ban siaw, ngi lah ban leh bun kiei kiei baroh. Hynrei ka dohnud jong ngi pat kam dei ban long kaba thylliej. Ngi dei ban long kiba khlaiñ ka jinglong, personality. Ki khmat ki lah ban attract ïa kiei kiei kiba paw shabar. Ka ktien phareng, beauty attracts the eyes. Ka jingitynnad ka khring ïa ki khmat ka jong ngi. Lehse u samla u ïohi ka samla kaba itynnad, khring. Ka khring, ka ktah, ka rung, ka dohnud, bad kumta kwah hi ban leh ei, ban ïa. Hynrei ka personality, ka jinglong kaba bha pat, ka long ka khraw ban ïa ka jingitynnad kaba paw shabar. Peit thuh ïa lade ki jinglong kiba kumno ngi tei, ka jinglong kaba kumno ngi don, bad kumno kine ki jinglong ki ïaineh ban pynbha na ka bynta ka lashai. Ngi don ïa kata ngi ong good habits, bad habits. Ki jingliem kiba bha bad ki jingliem kiba sniew. Nangno ki wan kine ki jingliem? La ki long kiba bha ne kiba sniew? Ki wan namar ba ngi la leh ïa ki. Ba lada ngim husiar kin kylla long mynlen. La ka long ha kano kano ka dur, ka jinglong kaba khlaiñ ka donkam haduh katta katta. Ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ki dei ban long kiba shai. Ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi ki long kiba shai. Jia aïu ki briew ki kren kyllaiñ, ym sngewthuh sngewthaw. Phi ïaid ka surok kaba kyllaiñ, phi teng teng phi king, phi king ka jingmut. Teng teng don kiba ïong khlieh, don kiba lehse kiba kwah ban buit ïa kiei kiei baroh, namar balei? Kyllaiñ palat ka lynti. Haba don ka jingbeit, ka lynti ka long kaba suk. Ngi donkam ban don ka jingshai ki jingmut ki jingpyrkhat ka jong ngi. Ngi dei ban long kiba beit. Ngi dei ban don barabor ïa kaei. Kum ki briew hooid, ngi ïohi ïa ka lynti kaba beit. Kaba ka lynti kaba sngewdei ka dei ka jingim ka jong U Blei. Ngim lah ban shaniah than ha lade, ngi shaniah ruh ha ka bor maya ka jong U Blei. Bad ka jingpynpeit khlam ïa kiei kiei kiba bha. Optimist, ong phi. Ki briew kiba kwah ban ïohi ïa ka jingbha, kin ïohi barabor ïa kaba bha tang. Hooid, ngam ong ba ngin hap ban shu ïohi beit tang ïa ka jingbha. Don beit ruh ïa kiei kiei kiba ym itynnad. Hynrei ba kata ruh ka shong pat ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ki long kiba skhem ne em. Kaba san, wat ïaid ruma syrbud tyrmeng khlem sngewthuh ïa ki. Ka pynleit jingmut ïa kaei ka jingmut ka jingpyrkhat bad la jied ïa ki. Kylli ruh ïa lade kein. Hato nga shu bud tyrmeng ïa ka jingleh jong kiwei, bad hato nga lah ne em ban khring ïa ka jingim jong nga ïa kiwei pat? Teng teng ngi shim ïa ka culture jong ki briew kiba na shabar bad ngi wanrah hangne. Hato lah ne em pat ban rah ïa kane ka culture jong ngi pat sha kiwei pat ki jaka? Ngi shim ïa kita ki western culture ban leh ei ei hangne ha ri jong ngi, hangne ha ka dong ka jong ngi. Lah ne em ruh ban rah ïa kane ka culture babha ka jong ngi sha kiwei pat? Ym dei ban shu bud tyrmeng tang namar ba kiwei ki leh khlem da sngewthuh pat. Nga Ngam ong bym donkam, donkam, tangba dei ban sngewthuh pat ïa kaei kaba ngi bud. Ka jinglong ka jingman ka jong ngi, bad ngi hap ban sngewthuh ruh ïa ka background kaba kumno ngi wan. Phi ïa ki khynnah skul ngi ju ong barabor, sngewthuh ïa ka family background lane ïa ka background kaba phi wan. Teng teng shu peit na ka calendar, school diary. Kyrteng kumno? La ong. Shong sah kumno? La batai. Kyrteng kpa? Ta. Occupation jong kpa? Driver. Phi sngewthuh ïa ka jinglong driver jong kpa. Ban long driver ban long ba suk kum u kpa. Haba kamai teng teng la ïeng u lai. Ha katu ka bym ïoh por teng teng la ban bam, hato por ban ïa passenger, hato u ong ap shuwa ka dang bam ja. Em, hap ïaleh katba lah ban pynbiang ïa ki briew, ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem. Kam mut ba kiwei ki bam ruh cake, nga ruh dei ban bam cake. Hynrei ngi hap ban sngewthuh ka measures kaba ngi wan na ka longïing kaba kumno. Namar don ki briew ki kmie ki kpa kiba ïoh lehse ka tulop ka jong ki 1 lak. Bad ki im kum kita ha ka jingïoh jong ki. Don pat ki briew kiba ïoh lehse 10,000 shi bnai kum ki kmie ki kpa. Kam mut pat ban bud tymmen ïa kaei ba ki leh. Sngewthuh na ka thymmei kaba kumno ngi wan, bad na ka rympei kaba kumno ngi wan. Ïa kiei kiei kiba bha ngi hap ban pyrshang ban shim ïa ka. Ngam ong namar ba ngim lah, ngim dei ban leh, ngin pyrshang pat. Namar kata daw ïa khmih, khmat jong ngi kin khmih shador, ngim dei ban peit shapoh. Namar lada ngi peit shapoh, ngi pynpoh ïa lade, bad ka jingjrong jong ka jingim ka dei kata ba ngi phai barabor ba haba kut jong ka jingim pat ngi leit shatei shaneng. Bad kane ka dei ka lynti ïaid jong ngi. Na kata ka daw u Roosevelt u kren shai kumta. Ai ba ki khmat jong ngi kin khmih sha bneng, bad ba ki kjat jong ngi ki dei ban long ha khyndew. Ki long practical. Ym lah ban ong ko Trai, ko Trai. Ki ban poi sha kata ka jaka dei kito ki ban leh bad ki ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba hynriew, long kiba jai jai, ba shitrhem mynsiem, ym ban leh shongshit khlem ha ka jingim. Samla ba ïeit, kane ka dei kaba donkam ka jong ngi. Long kiba jai jai. Kane ka jingmut ka jingpyrkhat. Hooid, ha ki jingkynduh jong ngi, ngi dei ban long kiba shitrhem mynsiem. La ka long ban wai, ban shad, ban kmen, ban duwai, kita ki dei ki nongrim kiba ïaid ryngki ryngki lang na ka bynta ban pynkmen ïa ka jingim jinglong samla ka jong ngi. Nga ong biang, ka jingim jong ngi ka long tang shisien. Ka jinglong samla ka dei ka por jong ka jingriewspah bad ka dei ka por jong ka jingduk. Ka por samla ka dei ka por jong ka jinglong bariewspah bad ka lah ruh ban long ka por jong ka jinglong baduk. Ka jinglong riewspah kaba ngi ïa ai, ngi trei shitom bad ngi ïoh ki jingai ei shibun na U Blei haba ngi ïakynduh lang kumne ka convention. Ngi ïakynduh ïa U Blei, ngi ïakynduh ïa ki paralok ki jong ngi bad ngi ïa ai mynsiem markylliang bad ngi ïa long kawei ha ka jingmut ka jingpyrkhat bad ha ka jinghikai jong ka Balang bad kumta ngi ïoh ban sngap, ban sharai bad ban samdem ïa kiei kiei baroh. Kane ka wan pynriewspah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Katba ki samla, ka por jong ki samla ka long ka por jong ka jinglong baduk. Ki rieh, kim treh ban ïadon bynta, kim treh ban ai lem ïa ka sap ka phong, kim treh ban wan ban mane ïa U Blei. Bad ha ka jinglong jong ki, ki don ki kyrdan bapher bapher. Hynrei ki kylla long kiba khapnad, kim treh ban samdem ïa kaei kaba ki don. Ngi ainguh ïa phi iwei pa iwei ki samla, lehse kiba don hangne kiba la pule, kiba la trei bad kumta ter ter. Ai ba kane ka jinglong ka jingman ka jong ngi iwei pa iwei kan nang pynshitrhem ha ki kam jong ngi met bad mynsiem. Ban pynkut, wat tieng ban long ki nongïalam kiba bha. Wat tieng ban pynleit jingmut tang ïa ka jingshah rem, ka jingkynthoh. Haba phi tip ba phi leh kaba bha bad kaba dei, don tang kawei kaba phin lait na ka jingkynthoh. Ym leh ei ei. Shong kylli, sngap jar, hynrei nga ong ïa phi, wat pynhun ïa kiwei, phi long ki nongïalam. Ha ka jinglong nongïalam, ngim lah ban pynhun ïa no ïa no ruh. Hynrei kawei ka lynti ka dei kane, ba ngi dei ban sngewthuh kham bha ïa no nga ïalam bad kumno nga ïalam. Kumba ong barabor, uwei u khynnah u duwai, ko Trai, to ai lem sih ïa ngi u nongïalam uba ngeit ha me. Ngi don ïa U Blei bad ngi ngeit ha U Blei, bad ka jingjop ka jingrem ka dei ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por pat ngi dei ban long kiba shlur bad kiba tieng burom ïa U Blei. Ngi ïohsngew mynta na ka jingpule na ka gospel khamtam, kaba nyngkong ka dei ka jingkohnguh. U Jisu u ong ïa ki synran, bret ïa ki jar ki jong phi sha katei. Ki la kohnguh, bad ha ka jingkohnguh ka jong ki, jia aïu? Ki pynmih ki sop jong ki jingkyrkhu. Shibun ki dohkha ki la ïoh. Lada kim dei kiba kohnguh, jia aïu? Ki bret sha kawei pat, kin ym ïoh ei ei. Ngi donkam ban kohnguh, samla baieit, kohnguh ïa i mei i pa, kohnguh ïa lade, ïa ka jingïatiplem, bad kohnguh ruh ïa U Blei. Nga ong ïa phi, lada phi kohnguh ïa ka jingïatiplem, ym don mano mano ruh ban leh bakla. Bun ki briew ki leh bakla, ki ngop ha ki jingsniew, ha ki jingleh basniew, namar ba kim kohnguh ïa ka jingïatiplem kaba kren hapoh jong ki. Namar ka jingïatiplem hi ka kren barabor. Na ka bor ba maya ruh, ïa ka por ïa kaba ngi sngewthuh, teng teng ngi kwah ban ïaid lait ïa kane ka jingïatiplem. Ka jingkohnguh jong u Jisu ban wanrah ïa ka jingpynim, ngi la ïoh. Namar u la leh. Ma ngi ruh haba ngi kohnguh, kan ym don kano kano ka jingshitom ha kiei kiei baroh. Ka jingkyrkhu kaba ki synran ki ïoh ka dei shibun ki dohkha, namar ba ki la long ki briew kiba kohnguh sneng ïa ka jingkren ka jong U Trai. U Blei, U Jisu u kren ïa phi bad ïa nga, para samla baieit. Bret ïa ki jar ki jong phi shatei. Teng teng ngi sngew ba U Blei um sngap ïa ki jingduwai jong ngi. Teng teng ngi ong ba U Blei um treh ban ai ïa ngi ïa kane bad um treh ban ai ïa katei. Ka lah ban long lehse ngim treh ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, ngi la leh ïa ka mon ka jong, bad kumta ngim ïoh ïa ki jingkyrkhu kiba bun. Ngim ïoh ïa kaei kaba ngi mon, namar ngim treh ban sngap ïa ka jingkyntu ka jong u. La ka long ha kano kano ka jong. Bad kaba ar pat na ka gospel ka dei kane, ba kine ki synran hadien ki la ïoh shibun, ki la kmen. Bad U Jisu u la ai ïa ki ïa ka kamram ban long kita ki synran ban leit ban ïalap kylleng ki jaka. Ba ban leit shibun ki jaka, ki donkam ban khlaiñ ka jingmut ka jingpyrkhat. Kin hap ban don nyngkong ïa lade bad ïano kin leit ban ïalap, shaphang jong no kin leit ban ïalap. Kin leit ban ïalap ïa U Jisu uba ki la shem, uba ki la ïoh mad, bad uba ki la ïakynduh. Ma phi bad ma nga ruh, phi wan mynta sha kane ka convention. Ngi wan ban leh aïu? Bad kumno ngin leh? Bad aïu ngin ïoh na kane ka convention ban ïa phai biang sha ïing sha sem? Lada i pa bad i mei ki kylli ïa phi, aïu phi wanrah na ka convention? Ine i sop, ine i than Garo, ine i chips. Tu lah tu ban ïoh na shatei. Aïu ngin rah na kane ka convention sha ki jaka kiba ngi don? Ma phi ki samla pyrkhat ha kine ki lai sngi kiba phi don, rah kaei kaei kaba long solid, kaba long kaba bha, kaba khraw. Ym pher lada long iba rit ruh. Itai dei jingrah iba khraw tam, ka jingkylla bad pynbeit ka jingim, ka jingïadei bad khamtam eh ban khring ïa lade. Kaba khadduh pat na ka gospel ka dei kane, ba U Jisu um kwah ba ki synran jong u kin ïap thngan ha ka lynti ïaid. U ai ïa ki ïa u kpu uba im. U la ai ïa u kpu uba im, kaba dei ka Ïukharist bakhuid. Kata kein. Ngim dei ban ailad ïa lade ban shah thngan. Ngi dei ban bam ban bsa ïa lade da ka Ïukharist bakhuid lyngba ka jingkñia. Bad kumta, haba ngi mih na kane ka jaka, ngi mih kum ki briew kiba la thung ïa utei u symbai, u symbai jong ka jingngeit, u symbai uba dei, ngi pynmih ïa u sop uba speh, bad ban ai lem ruh ïa ki jingbam jingphiang sha kiwei pat. To long ki samla kiba shitrhem, bad ka lynti kaba kumno bad shano ngin ïaid, dei ka jingjied jong phi bad jong nga. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei, ai ba ka jingshitrhem jong phi kan nang ïai pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. La ne em man la uwei pa uwei, man la kawei pa kawei ka samla ban pynkylla, ban khring ruh ïa iwei ïa i ar ha ka jingïakynduh jong ngi ha ka jingim. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist.